page ya kane ka video pick up bakane ka jaka kadan hapo kari India jongi bay ka jubab sa comment hapo kane ka video hawat kane ka de ka jaka kabadan hapo kari India jongi kane ka de ka MG Market kabadan hapo ka nang ba Gangtok kabade ka nang ba jong ka jela Sikkim kabade ka jela jong ka North East jongi ka North East jongi ka no ka sno khalau ka sokmen badan kum kini ki jaka ki ba long thik kum ki ri phareng palajan long thik kum ka London Street hakaba PE ya ka jing khoi jing suba hapo katika MG Market bat kum juru ki ying ki sem ki babha ki bala airong bah ki bala sna bah dak banta ban atra ki Torres ki ba pher ki bana keleng sodong cakari India pelong ba katika nang ba Gangtok bat kum juru kaneka MG Market kadai kataka yau ka atrak bon ya ki Torres ki bana keleng cakari India bat laong ru ba katika MG Market kadai artat ka yau kabadan bun bah ki shopping mall balaong ba dailing ba kaneka daw ba ki babon ki dekhar ki bana keleng sodong cakari India bun sin la ki late vocation ane ki late shuti bun sin ki late bi hapo katika yau MG Market ban late shopping